Ka-Office Jong Executive Engineer Water Resource Bhoi Division Nongpo mentakasi Jong kah nyotrik urempang arajar arpusau kala penlong ke jing Pynkhuid ya ka warit ka badan ha ka shnong Iew-Mawlong Nongpo Bhoi District kumshi benta benrakhi ka International Water Conclave halor ka phang ka baong ka jing koridor ban tingkai ya kiwa batru ban penek pensa ya kiwa. Ha kani ka sni Pynkhuid ya kani ka warit ha ka shnong Iew-Mawlong lawan banishim bentalang da uba CHILING do uba di Executive Engineer Water Resource Department nang ta uba JC Binan uba di Sub Divisional Officer Jong Katanat Water Resource Department Bhoi uba Vicky Singli urang ba shnong Jong ka shnong Iew-Mawlong kinong trei Jong ka Water Resource Department na nongpo nalor kiwi-kiwi kiri urang ba na ka shnong Iew-Mawlong. Nakaliang ko office Jong u Executive Engineer Water Resource kila pensyai ba ketiga jingyami banishim bentalang ha ketiga jingya Pynkhuid ya kiwa kadai halor ka phang ban penek pensa ya kiwa bala ai da kami maryang batru ban pensa priang ya ki KHUBOR halor ka jinglong ba koridor Jong kawa bat ngidon kam ban penek pensa ya ka. Kajing penlong Jong kani ka Office u Executive Engineer Water Resource Bhoi Divisional Nongpo ban Pynkhuid ya ketika wa kadai ru ban yasno ktilang ya kajing rakhe Jong ka International Water Conclave Jong news nem ka ban salong ha ka khandai bat shipau tarik urempang hasor shilong. Saya cendur langsung